Namar ka jingkynnoh pynjaboh ïa ka jaka den umdih na ka wah Umngei, kaba dei ka tyllong umdih jong kiba bun ki shnong ka thaiñ Byrnihat, ha kaba pyndonkam ha kiba bun ki jingdonkam ba man la ka sngi. U MLA ka Jirang u Bah Sosthenes Sohtun ryngkat bad ki nongïalam shnong na ka thaiñ Byrnihat ryngkat bad ki officer na ka tnat PHE ki la leit ban jurip ïa kane ka tyllong um ban lap ïa ka jingshisha. Kane ka tyllong um ka dei kaba la tan na ka shnong Shakhoikuna da ka tnat PHE kaba pyndonkam da ki hynriew tylli ki shnong ha ka thaiñ Byrnihat, ba kynthup ïa ka shnong Pahamlang Khathynñiewmer, Lum Nongthymmai, Lum Nongrim, Harlibagan, Byrnihat proper bad ka shnong Ronghona. Ha kaba ka la don ruh ka jingkynnoh ba la pynjaboh ïa kane ka wah kaba ju pyndonkam kum ka tyllong um. Ha kane ka jingjurip la lap ba ka daw kaba la pynlong ïa ka jingjaboh jong kane ka um ka dei ka jingtih shyiap kaba la buh ruh da ki machine harud jong kane ka wah hajan kane ka jaka den um. Bad ba la don ruh ka jingpynjulor jong ki paip namar ka jinghap jong ki maw na ka jingtih surok ha kane ka jaka. Na ka liang u MLA, ki nongïalam shnong bad ki officer ki la ïoh ruh ban ïakren bad u rangbah shnong ka Shakhoikuna halor kane ka jingjaboh kane ka wah, uba la pynpaw shibun ki jingeh ba kum ki paidbah nongshong shnong ki mad ha kane ka jaka. Naduh ka jingtwa jong ka khyndew, ka jingmih jong ki paip um sha jrong kiba la pynthut ïa ka jaka, bad kumjuh ruh ba bun na ki nongrep ki pyndonkam ïa kane ka wah ban sum ban sait bad ha kiba bun ki jingdonkam. Ka daw kaba la pynlong ïa ki briew ban tih shyiap na kane ka wah ka dei namar ka jingshah khrong khajna palat ha Byrnihat, nalor ba ka shnong ka la ai ka tyllong umdih na kane ka shnong ban sam sha ki paidbah ka Byrnihat, pynban haba ki paidbah nongshong shnong ki ju leit kit maw kit shyiap bun sien ki ju shah khrong khajna bad shah bat ha ki shnong ba don ha Byrnihat, kaba la pynbitar ïa ki paidbah. Na ka liang ka dorbar shnong ka la pyrshang ruh ban khang syndon ïa kane ka jaka den um kaba dei ka tyllong umdih jong ki shnong Byrnihat. Hynrei dei ha ka jingïakren sngewthuh u MLA ryngkat bad ki nongïalam shnong ba la lah ban pynbeit ïa kane ka kam, ha kaba na ka liang ka shnong ka la ai jingmut ruh ban tan bad den noh ïa ka um ha ki bynta kiba kham shajrong ban lait na kano kano ka jingeh. Kit shna ïing leh san tylli muit hap siung tu. Kit shyiap shi Mahindra hap siung. It's not good, no. Te lada ka long tang ngi donkam ïa phi. Ngi donkam kham bun. Pynïarap na phi. Ki la long ki kmie na Byrni. Hynrei phi ki kmie phi khang ïa ngi. Ngi mynta lada ngi khang ka bam dih jong phi ka long. Phi pyrkhat ma phi long hata ka dur ma. Ngim ong ïa kata phi kum nongkhmat ba dang phi kren in general. Hynrei long dang ngi pyrkhat ïa ka personal attack long ngi siew tax mynta katno phew snem shu ha ka nongrim. Ngi kren ruh ym poi re shu nano. Ngi kren khyndiat ruh la shah kynat, shah byrngem. Ha, is long ngi pyrkhat ïa kata ma. Te ki don ruh ki paid jong phi ki mih hajrong ngi mut shna ka surok namta ki nongrep. Ka shem ïa ngi. Te kum kita nga la thoh memorandum ngan sa submit mynta. Te lada ym lah ban weng kita baroh khoit na ka liang ka dorbar shnong ngi la shim da ka rai hi. Ba ïa mynta shipor kat bym pat lah ngin khang shuwa ïa ka um. Ki paidbah na ki hynriew tylli ki shnong ha Byrnihat ki bam um na kane ka dam. Te ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por ka long ban ïoh ban peit ban khmih khamtam ïa ka um bam um dih ba ka dei ban long ka um kaba khuid ba suba bad ban ïoh ban peit ruh ïa ka jingdonkam laba ngin hap ban extend biang ban thoh sha ka sorkar ban thoh sha ka department namta ban extend biang ïa kata ka dam namar ba na ka por sha ka por ka jingkiew jong ki nongshong shnong ka la nang bun bad ka jingdawa ka la nang bun. Te ngi donkam ban ïoh shuh ïa kumno ban pynsngew sha ka sorkar ban pynsngew sha ka department na ka bynta ba ngin ïoh biang ïa ka extension ha ba bad kane ka dam ka source kaba kata ka tyllong um kaba ki paidbah na kine ki shnong kiba hap ha ka Byrnihat area hi baroh ki hynriew hynñiew tylli ki shnong kiba don ha kine ki shnong Byrni kiba bam um na kine ki shnong bad ngi la don ruh ka jingïakren ban kyrpad ïa ki ba ma ki ruh kin ïarap lang na ka bynta kumno ban ïoh ban ba kan ym don kano kano ka jingpynjakhlia ha kaba ïadei bad kane ka dam khnang ba kan long ka um kaba khuid kaba poi sha kine ki thaiñ Byrnihat hi baroh kawei. Te na ka liang ka shnong Jakoikuna ruh ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ka jong ki, ka jingwan lang ka jong ngi ha kane ka por bad ki la ai ïa ka jingïatreilang bad ki nang ai shuh shuh ïa ka jingtreilang na nangne shakhmat bad ngi la ïoh ruh sa kawei ka site inspection ha kaba ïadei bad ka extension jong ka dam. Te ngin sa buh ïa ka jingkyrpad sha ka department ryngkat ka jingïatrei shitom lang na ka liang ki officers. Te ngi kyrmen skhem ba ngin sa ïoh ban nang pynbit pynbiang shuh shuh ha kaba ïadei bad ka um bam um dih na ka bynta ki shnong kiba hap ha ka Byrnihat area hi baroh kawei.